Kumno paralok baroh. Te nga mynta sngi ngan shet noh da une u ata. Nga la shim une u ata Ashirwad mo shi pela. Te nga shim lang bad une u dei u besen shiteng pela. Ngi dei ban kynruh mo ïa u besen. Kiba don shini ei ei ruh em kin da bam une u ata bad u besen kumne ka ïatei bha ïa ka met. Ngin da shet u ata em ngim ju dei ban ai u baking powder. La dep nangta pat de ngin sa nga la ber ka mluh bad ka ghee khyndiat phi lah ban ai bad kano kano ka umphniang tang ban nai ai kato ka umphniang bam. Te sa theh um khyndiat khyndiat dei ban khleh suki suki mynta ym dei ban shu theh um shisien theh beit. Namar balei ba ngi la ai une u besen kan sa dam bit pat de. Te peit la long kumne. Ngi dei ban khem bha pat de ïa une u ata. Uno uno u ata ruh da phi shet em. Da phi lah ban khem bha em un jem beit mop mop. Ngim donkam hi ban ai uei uei ruh ban ber. Tang da ka kti jong ngi hi ngi dei ban khem bha. Da la dep khem kumto 5 minit ei, da ka la long kumne, te ngi dei ban ïeh shiphang ngi dei ban tap ïa une u ata. Ym ju dei ban shu ïeh kumto ruh. Sa khem biang pat de shuwa ba phin shet ne. Te kane nga la buh ka size phi lah ban antad hi. Sa ai u powder ata kumto khyndiat. Te sa tliat kein. Phi lah ban tliat da kaba pyllun ruh long. Simple beit kumne. Te phi lah ban tliat pat de ba kumne. Ngan batai phi mo. Kaba sawdong phi kwah ban ai shape ruh ka long. Te kane kaba lai dong nga shet. Kane ruh ka long. Ka shape kam lei lei re tang ba phi dei ban nang hi ban khem dang nyngkong hi kumno ba phin khem bha ïa u ata. Te un sa jem. Nga tharai phi la sngewthuh hi paralok ba phi ong ba phi khlem ai u baking kumno ka u jem u ata mo. Te nga la pynkhluit ïa ka tawa. Te kan da la at kumne em napoh khyndiat sa pynphai sa ai ka ghee ne umphniang. Te ka ding ruh phi dei ban nang ban antad ym dei ban shu pynheh eh em tu. Da ngi la theh ghee lei ngi dei ban pynrit beit ïa ka ding. Namar ba ïoh ka ing. Da u la ih u ata em phi dei ban tap mo paralok. Te peit kane ka la jem mop mop kumne. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.